Hau bena Agos ngiraki artili ka jingai raki. Kawai dei ka singka, bas kawai dei ka raki. Oh, kumta. Hoi. Kanu tari kata kasing ka. Arpo tarik hau Agos. Akan nga por ngayu iba filalang mat ki kemar jong pi. Dalong sa kumno menuru dei ka para la jong kajing tokit kadang nga isak mat. Bat fi kumumen. Fi ampai denot na benta ka para la jong. Hakum kani ka por. Kabadei hi kata te. Kadei ka jing sya kata. Kani kajing jauh mat jong pi akan nga por. Kapan pau syai. Ba fi ken mau. Pangnut yala ka para la jong. Akan ka sin ka pamenta kan dei ka challenge. Bat kan dei du ka por. Kebae bahai pi. Akan jing em jong pi. Akan ka raksa bandan. Aku aban pensyaya ka ni kapor. Mankas ngiyam, mankas ngisuram. Fi kumumen fi asngo wi ke mo. Te akan ka por ngaku aban bu kan ka wi ka jingkili. Fidan ka business, fidan ki marjan marpa, fidan ki bahing asem ki parlok parajor mah. Te akan ka por ki ka jing su ku ba ba ka jing im jong pisya. Haka longyeng longsam jong pi. Pit sini, nakaliang jungi te tat hadu mentangi palik keren palik panjing yarap re nanu nuru. Bat pajudon hire manu menuru bakin wan ajing yarap lani kinwan keren bayar dei bat kani ka benta. Bat ka jing im jungi kadang yat kumni kumba fi kumba kalong hi mentah. Sungo kumba kendit kan san baro kala sanya lut haka jing im jong pi. Hoat fila bat nong kum taru nama nadong sadong baru kikam kijam kala sanga lut kala stop lut. Bat nadu kasngi kabangila pa ya ka hing kya tau ngila su yam beriu ben. Hoat nga ngalayu iya ka tuga durki ka por yat ho. Ngai ba fi kuduk traj ka sonam bat fi yampang not. Bat ka juga por fila juya turut dala kisintul lajong. Baka sonam ka sonam ka yit yung raja. Andai dapat kami long kami kop kumta. Hatu ka sonam kala judon ne. Bahkan batai la ne kan persyak la ne kan mana. Siapang jong raja. Ahmad jong persyak. Hoat uraja. Lada dei nakaliang jong ka kamana kam tre bania syong bat uraja. Hakan ka selapur theum don bor. Umla manu menuru ban pon bor. Ban penia syong bat u. Henry kumba kila kunto kuno. Nakaliang jong ki media, nakaliang jong ki pulin. Bangi ngila pon bor ya ka ban penia syong bat uraja. Henry kam lalong kumta. Namar hakalong ying long sem jongi kadei ka baridu ka bakadudu bat kumta ngila ai jingit ngiit ya ka kum ka kadu. Bat hakan ka selapur thei baru hi. Ki baju it hakalong ying long sem ya ki baridu ya ki kadudu. Bat kumta ngiru ngila ai jingit ngila it ya ka kum ka kadu. Te haba kumta kasni raksa bandan filet ne banyali kundu bat ka sonam. Hoit ngan le suaka raksa bandan hi ngan le. Namar ngakwa ban le tip ya ka actual ya ka jing sya. Nakadawi kalale kumnu kalale ne ka klem le ne. Namar tat hadu menta kadang ya trial pat confirm re. Hoit to sibuk mah. Lada filalet banya kundu yala ka para lajong. Bat hadin fi satip baka para jong fi kamdon. Benta bayadi bat kani ka kam. Filya kumno. Fin pate raki biang ya ka. Hoit kata ta ka bat kinai. Lada dei maka kam dan keti ba ya dei bat kani ka kam. Ngate nganyai ki da ka bating ya bet ban pelat ya ka. Kamot finyai ki ben. Hoit nganyai ki bet. Fi haba de ki pili daru. Hoit tat hadu menta nakaliang jungi pat keren re yanu yanu. Yaki pulit ne yaki pili daru. Hadin sisin ya kundu. Hoit hadin ka jingya kundu sisin ngan sasim pat da kumoi ka rai ka bakam kraw. Kei ba nga haban le nang nes khamat. Hadin juga tay fin saray pat. Ba fin let Hoit raki hoit. ne Hadin joka tahi ngan sasim ya ka rai ka bakam kraw namar ka jing tukit kadang ya iskmat tat hadu menta ngapat wat yaki pili dar. Kata kamot hadin ka jing ya kundu jong fi sisin fin saray pat. Ba fi fin pa bante raki ne fin pa ne ya ka para lajong. Mdi tang ban pate raki. Lada dei maka umdon keti ba ya dei bat kani ka kam. Ya kale ngan yale kat bala ban pelat. Namar maka ka dei ka briu na kalung ying long sem jonga. Lada day kala lebak lapat. Lada dei kala le bakla te habino. Lada dei kale bakla haki rukom ki bamdei haki lenti ki bamdei te. Bat ka jing bakla te ngimla banyai syak ngimla banyai don bentalang. Kebala bakla te la bakla. Pet sini sisin la bakla te la bakla hi. Bat ka jing bakla te nginumla banyai sim bentalang. In ang tu. Pik sini lami ko ka jing keren mo. Ba ubipin kumuhmen jong raja bat kakmi jong raja. Ka ong ba kilayale jadu madu nakaliang jong ka sonam kalawan ra ko ka kun bendu ko bayong bat kalawa kata kayang. Bat nakata kadaw kalawan ja kung kani ka jing ja. Kata ka dei ka jing perkhat jungki. Nakaliang jonga ngaru klem yo portan ban wan pensai ba ya dei bat kani. Ahmad jungki media ya kani ka por fil akali dengan su pensai no ba ya dei bat kani ru. Katu ka kun benru bayong kam dei ka kun benru ka dei ka putla. Ngalaya tu ipisen ba akapor ba ladep ya tho ngile sya kalberu apa ujon. Ngalaya lang bat ki daladehi apa ujon. Te katu kasngi po apa ujon sau buje jenmet. Bat ka deru kasngi ka baslap jur bah. Te ngaong yiki ya le jingono udwot ya ka akal. Tang ba ya ka akal ngiklem yo su ban jingo namar balai bun beriu pelat. Te ngile jingono ya ka kalberu. Te kalberu bang ngile jingo kakmi jung raja ru katip. Namar kakmi jung raja hi dalade ka pha ingi bang ngile jingo ya ka kalberu. Namar kadon ka jingyen ya ka blai jung ka kalberu. Te nakatu ka mundir hi ngila asim artili ka kriya ban le puja. Hadin bala de ble puja kila pan phai biang no yingi rengkat bat ka prosat
bat katuka bayong putla kun benreu baju ong te kawi ka kun benreu ngala ra no manga bat kawi ngala pa ai no hau raja ban ai ban wo no ahing jungki hakata kasni ka slap jor ba te manga hi dalade ngalai bu ya u raja rengkat bat ka prostat bat tu putla hendai kamdon kinu kinu ban ong ban le jadu madu Oh, di katuhi ka sonom kalapa ayu raja ong saran no siang. hoi de katui ka kun benreu ka balayo na po mundir ka sonom kala parano eu raja rengkat bat ka prostat namar ngi yo artili balong ban wo apo yeng te kawi ngila rano ahing lade bat kawi ngila parano hau raja hing jungki Te akan ni kisngi lami do kani kawi ka jingnya keren mo. Ana nakaliang ki bahing basem jong pi ana video smart ba ban ngai ban le yaki jadu ban le bertong. Bat yu raja ru filaya penlong langkenya. pet sini lada de bala ban penim ya kimin sim beriu da kaba ai jingkinya te kane kawi do ka la sapriang ha kirin san social media hana ba ban penim ya lau kwa la jong hana la ai langkinya ya Sengap sini ngan ong mga. Ladan ba ong ba tang ban pelai diem ya lo kpa la jong. Ka sonom kala li penlong langkenya. Ya uwe samla. pet sini kane kadika jing bakla ka bakrau lada de bala ban penim yu beriu da kaba ai langkinya te kamde am ban mi tang menta lade ban mi hakiwi ki poru akiran san social media balai kami tang menta pan ngangan ya thu hok ipi ngingim jungai je kita ngingi jule puja ngi jumane yu blai ngi tip tang kata ngi jule mundir ngi juya duai andrei wat iki tu ki sadu babaru ngim jungai ban ong te da kita kin long kumta hakitu ki lan ngam don idea ngam ju tip ngam don jingai e ru yaki andrei hot ngi jule ya ka jing duai man kas ngi jule puja man kas ngi chikentai ngate la jong nganget yu blai Ka sonom pat ka jule pujanem. hot makase jule man kasih kadon kawi kamok kaju the kaju ai ya u suryang gurung akapor mestem but kaju sha jingit ru man kapor but haki mundir haki puja te kaju leji teng tambah kamde ya kaba jule regula Sakani kawi do ka jing keren kalami mo ba ong ba ka sonom kam ju sha jing et ra. Ba ya de bat ka khadu sonom ka shuthok ka bambet jiki bamru. ya mem kata te kabatok maka kaju rakhe hi kata ka jing sha jingit kamju don bahkan bam kandi kadon hi kata ka mentala arsnem kala rakhe kan but kaju pelong ya ka jing duai sin sing Ya hapa deng jung kini ki jing ja lami biang sakwe ka khana ka ba pen kendet bahai ki pai ba ong ba lami biang sakwe ka samla jung raja te bayade bat kene fika ban ongom no. pitchine bayade bat kane te ngamdon jing tip reng ngamdon idea reng ngamdon interest hiru ngam tip hiru nei kawan katuka kanthei daka baka yala ka dur lejong but hoi lese raja ula bendon yala ka samla bari mensha henrei ngamdon jing tip bayade bat kane namar hamala ka jingim jung ubriu kadon bet ki jing bakla kadon bet ki pas ki samla mo te banyak keren ya kane kamat hakane kapor kamdon jing mon mdon pentai bayade bat kane ka jingja namar kane la dei kum kapat kum ka sibenta jong ka jingim jong priu te ngim don kam ban keren kam toy banginya penmi ya kum kata